Kani gede ko All India Radio Shillong ki khubar ban puleru alma arwar. Kimat bakong san jong ki khubar man tak step kilong. Panjamin umintri plating kabarim kari India upi Chidambaram nak Supreme Court. Boy ke Sheikh Hasina Menteri Rangba do ke Bangladesh hinin ke step hanong ba New Delhi naga benta ke jingwan ke South ni Syari India. On shim kia ke tamat PHI jong jela Assam ban penkhut ya ki jingber rawai haki bat sedang ke jingalap election chitang semoy hasila constituency. Ki khubor ke babnya. Menteri Platingga Barim Jonggari India upi Chidambaram hinin singi ulalik syakayeng Kashari Supreme Court ban panjamin naka INX Media corruption case. Usinia advocate Ukapil Sibal ubami khmat yu Chidambaram ulapan pau ya kejingker ke banyo jamin haga bench balakli do Justice NV Ramanam. Kani ka bench ka bakantup yu Justice Sanjeev Khanna ba Justice Krishna Murari kilaong bakani kejing panjamin jong Chidambaram on sara su Chief Justice kari Ranjan Gogoi banyo ya kejing menjol. Ka Menteri Rangbado kari Bangladesh ka Sheikh Hasina kalapoi hanongba New Delhi hinin ke step na kabenta kajuman ke South ni Syari India. Ka Hasina kalalek ru sya kajingalang jong ka India Economic Summit jong ka World Economic Forum. Kani gede kajuman ke beningkong ke jong ka hadin ba kalabat kum ke Menteri Rangbado balai sen bat kasin ka baal jong Narendra Modi. Hakini ki South ni ka Hasina kan sekren ru bat Narendra Modi Menteri Rangbado kari lambat Presiden kari Ramnath Kovind. Kini ki argut ki Menteri Rangbado jong kari India bat Bangladesh kin sapliru ya laiteli ki projek ki bahem. Menteri Rangba kejala Meghalaya Konrad K Sangma hinin kesengi ulalik syong jingelang ha ke World Economic Summit kaulalong hatach diplomatic enclave hotel hanongba New Delhi bat ulaong ba ke sarkar jala Meghalaya kedon kejing temu ban sedang ya ke Smart Village Project. Ya kini Konrad ulakren ha ke panel discussion jong ki Union of States. Konrad ulaong ru wat langidei ke jok kari hinring dan pat lagi jong ki ekonomi bat kejing bat ula benerap ru bagi dan lagi jong ki hanam. Ka Central Puja Committee jong ka Meghalaya kalabat ha ya borok ki Durga Puja Committee jong ka jala bakim de ben penokam tiar plastik ha ka nigale nyam puja ka jong kim. Kidan palat aspatli ki Durga Puja ki ban salong ha kaleng-kaleng ki jaka jong ka jala nadu ka Sautarik hadu ka Pratarik mentau naim. Presiden ka Central Puja Committee unaba Bratachaji ulabat ha ya borok ki Durga Puja Committee jong ka jala bakin penokam tiar plastik ha ka nigale nyam puja lakalong ha ka Durga Puja ka Kali Puja ne ka Chhat Puja. Unaba ula pentip ru bolo da betha ya ki Durga Puja Committee bakinum penekam klat plastik ne pliang plastik ne wat ubilar plastik ru. Une Presiden ke Central Puja Committee ula ong ru bawat iki pandal ru lasna de kitiar ki bom kata ya kemai meriang bar ula kerpat ru ya ka Shillong Municipal Board bakin pli ya ki jaka lum plastik hamanla ki jaka le nyam pujam. Chief Secretary jong ka Sarkar Meghalaya uba PS thank you mena kalai photarik jong ubnai bala dep ula pli ya ka online RTI portal ha committee room main secretariat building Shillong ha ka jingdan lang ka additional Chief Secretary ikong RV Susyang ka Commissioner and Secretary ikong Arlingdo DDG SIU NIC uba ti dakhar lembat kiwei ki head of Sarkar. Ki Deputy Commissioner jong ki district prepare klay don lang ha kanik program lemba ke video conference lemru bat ki PIO bat ki nodal officer. Chief Secretary ulak tentu ya ki Deputy Commissioner jong borok ki district ba ki di ben penongkam ya kani ka court mai ka balong ka jimento ya ki nongsung snong jong jala Meghalaya namar kani ka court ka wanra ya ka jingtrei kam ka bakhut bat ka basuba. Ka Federation of Khasi States kabalaya kendu ha kalai tarik mentau benai ha office rekam halum jingsuk dem tring Shillong kelarai bani ya kendu yo Menteri Rangba kejala Konrad K Sangma banyak ran halor ka jingsa kentat ki lightly ki bil jongka Khasi Hills Autonomous District Council ne ki HADC ha gani ka jing ya kendu nakaliang ka Federation of Khasi State kalai ran halor ka jing penbai thmai ya ka six schedule bat hadin ka jing atai kabastani bah kala syim ya karai banyak kendu yo Konrad K Sangma Menteri Rangba kejala banyak ran halor kajing sakut ki lightly ki bil jong ka ki HADC kini ki lightly ki bil kilong the Khasi Hills Autonomous District Constitution of the Federation of Khasi Traditional Chief Bill bala menjur da ka HEC ha ka atnu tarik urisau jong sunam arhajan rio ka ba arpat ka the Khasi Hills Autonomous District Constitution of Council of Traditional Dorbar Bill kapala minjor da ka HEDC ha klai tarik ulebe arjar khan rio bat kabalai pat ka the Khasi Hills Autonomous District Constitution of Subordinate Council of Traditional Chief and Headman Rules arhajar khan ram.
Kani gadai ko All India Radio Shillong ka bolam sipi ya khubor. Ka Sarkar Assam ko ong bakan sa persyang ban pelat ya gejala na ki jingbam kliat dawai bat ko ka bajabo hakini ki asnem. Habasim benta hak program ya thir jong ko All India Radio hak mit jong ka singibalang Menteri Ketengat Public Health Engineering Urihon Daimari Ulaong badan ki jaka haki art lightly district ki bala syakta da ka jing kliat dawai bat parat khat art li district kidai ki beyo ya ko ka bakliat dawai. Uni Menteri ulayat hu bak sarkar kelawat ya kilat kilenti ban pelat ya kini ki jaka na kini ki jingmam. Uday mari ulaong ru bak sarkar kan sapelong ya bon ki awareness program ban pelat ya ka jing penongkam plastik ha ka imlang salang. Uni Menteri ulah kerpat ru ikipat ba bakin penongkam plastik syu henry ban kin penongkam no da kinu ki mar ki bom khata ya ka kot ka khya bat kumju ru ya ka me mariang. Ka jingalap election na kabenta ke election sitang samoy hasyela kala kham songsit hadin badep ya ka jingthap kerteng ki kertong ki nong yalam sing san perthei jong kinik sing san perthei ba pher kilawan yuk jat hasyela na kabenta ka jingalap election ya ki kertong jong ladi balas nguthu ba ka jingalap election kan sa kham songsit su hadin kalian yam Durga Puja ki kertong ki badon banya aireng ha kani ka election sitang samoy hasyela ki don hadun rengud bat ka jingthap vote kan long ha ka apui tarik mentau naim kajing pelong ya kini election sitang samoy hasyela kadai hadin kajing khlat no jong unong mi khmat jong kasela constituency u Dr. Don Cooper Roy na ka party UDP kiseng bahalang beper hapo ka sitri jong ka Confederation of Meghalaya Social Organization ni Komso hinin kasngi ha nongba shlong kilapan long ya kajing persya ya ka citizenship amendment bill ni CEB habagran bakilat patay khumor kinong yalam joko komsu ki ong balara pentrai kam ya ka CEB kajing kata kanlong hadu kata ya ki jalla jong kathan sate lamingi la ban pen kemau bau presiden kaseng BJP u Amit Shah ulakran syai ba ka sarkar kmi kan sa menjor ya ka CEB ha ka Raja Sabha shwa bat sa pentrai kam ru ya ka NRC ni ka National Register of Citizens kani ga bil ka don jing khmu ban penlong nong India ya ki ritpa Hindu Sikh Buddhist Jain Parsi bat Christian ki bawan na kiri Afghanistan Bangladesh bat Pakistan Uwei ubriu ulat syakem haringkat ki biskuit siar ki besong dor kumba art kulur khandai sanlat tingka ba ya uni ubriu lakem na khudeng tabi jongka Tengnopol district jongka Manipur ke badan hajan ka khaput jongka India bat Myanmar ki pulit ka Assam Rifle mas nyo jingtip ha ka sitarik urisau kilabat ya kawai ka kali bat na kani ka kali kilayo kurup hadu south nyo tali ki biskuit siar ki besong dor hadu Arklur khandai pusan lak tingka EA ba yakini ki biscuit share la IT no Shaka Directorate of Revenue Intelligence Imphal na ka benta ka jingtokit ka bakham banya shu ka Meghalaya Football Association ni MFA kala sim bentalang ha ka jingpin coach nong bala penlong da ka Meghalaya State Olympic Association lembat ki Boston Shah jong ka East Castle District hinin kasngi ban rekhi ya kaling khu dap sisma San Pusnem jong Mahatma Gandhi kinong tre jong ka MFA lembat ki volunteer jong ka Meghalaya Baby League ni MBL kila sim bentalang ha ka jingta mi ki jabo ka balasdang na do ka Shillong Golf Course shadu sa State Central Library bat ha ka ni ka jingta myut ki dokot ka MFA bat ki MBL kilayo diang yo nyut hadu atot li ki jingteng nun Syaban pengkut ye khubor sesien kimat bakongsan Panjamin Menteri Pelatingka Barim Kari India Upi Chidambaram na ka Supreme Court Poi ka Sheikh Hasina Menteri rang badu ka Bangladesh hinin ka step hanong ba New Delhi na ka benta ka jiwan ka basaw sngi syari India. On simkhya ka tangat PHE jong ka jala Assam ban pinkhut ya ki jingbe rawai haki Bat sedang ka jingilap election sitang semoy hasil constituency. Katu ki khubor ki lakot ki bawan shapi na studio jong ko All India Radio Shillong bat sakin diat pol ngin seso bat ka Delhi station na kabenta khubor hakaktin hindi hakapor prabaje bat ka khubor haktin phareng hakapor prash bawam kani ga dei ko All India Radio Shillong